Kanega dega nalari news. Udon ban walan sapi, eki kato kanigi kubol badon kam, jonga tayo. Haka arf kuna terek but life ho terek. Ka forjud SC klub penlong ya ke jing lekai football ke ba arsni. Ke ba lalong haka arf kundai but life ho terek menta urisau. But ya kene ke jing lekai la penlong hamadan football sinong forjud. Ke ba kitim ke bawan maneshi menta kilong hadu country uteli. But ya ke jing lekai la penyaj dekat knock out system. Hakane ke jing lekai kitim ki bayo oban ya kun ya ke final. Kalong ke mau ko pet junior SC but kala ijong SC kamau ko pet junior SC klalong kala du hakane ke jing lekai kala penlim ya kala ijong SC da argo lanot ya kane ke jing lekai football la penha perda da usamla bantai borleng do hak ke jing do rengkat lang presiden ke sport club ba when this well shangder ba W shela but open skambor keleng do sekretari jong snong forjut lembat kui kiwede kiri urang ba Burom kantam yang ciket sejeng. Agba wadah pedeng jong kejumbun kam. Jela yang bantuan yurpor ke koridor ke jong i. Badadon rengkat lembat ni. Kum ka sport club kum kesenong ke tau hanya forjut nak benta mereka turnamen ke benta ya ke banyo ya ban pengkut ya kan. Ke nasional ban ong baka Forjut Sport Club kedai ke way ke Sport Club ke belongkum ke headquarter jong ke kedong war barok. Keju pelong ya ke turnamen na ke por watlah ke madan kampadai ke madan ke bebiang kadang koru koram kampadai ke taga standar playground kehenrai warla kataru di kenika dong warga jong kadai kanei kamadan kaba long ka benta ka bakrau na kaliang jonga ngawan ra ru ka jing ai kublai na I ba medal sing lingdo ibang isat khot i ji ba deng pep te si bon na pleng jong pi ki bompat itu i Nakajing sisya na kaliang ganega sport club hang ni kila khot i ban long kum kong san ha ganega final ka jongpi ten rei na ki daw ki jing tingkho ki kaming kamsem u hab ban let shadelhi mentagasni di shimla shu ban don ringkat bat pi la shu phone yang bangan wan ban pendap lem ya ganega jaka kalau sudah ngaru adai bahi ngasem jongu de hakajuk kapur ngadai uwe na ki samla le se jong ga dong ga than ba it ba basngau tanat bha ya ka jing le ka sport tinga sngau kemen hadu kata-kata bane don ringkat bat pi bat ban sakhi ga jing le ka final jong pi krang manum shemi kapur sigentin argentin ga kwa ban kren ha ka ba dei bat ka jing le ka football ka jing le ka football hi hapo jong ga jela Meghalaya jongi kadai ka jing yale kai kaba iten natam kaba shong shit tam kaba snow ten natam ru ban yale kai kaba nadu ki khunong khna hadu ki temen ki kro ki snow ten nat ki iten nat ban yale kai bat ban pet kai ya ka bat kadai ka ni ka jing yale kai kaba le se ngila banong kala ra ya ka nam ya ka burom jong ka jela ka jongi ha baki don ki samla kiba mi khmat naga jela jongi haki tim kiba pher kiba don hapo kari India ka ei ka bang mot ban ong galong ba ko ki samla kiba it ya kemen hadu kata-kata ban yo I kini ki arkali ki tim baki yeng ha khmat jongi bun na pleng jong pi pidang dei kiba dang biang karta pidang don kalawe ban ya le kai bha bat ban mi ban wan ra nam wan ra burom ya ka dong ka than ka jongi kadon ka lawe na kamta jongpi ka ei ka banga kwa ban ong ye pi ka long ba shim baka jingile kai football kumba ong ulong pa mane kam dei tangka jingile kai bangja kam dei tangka jingile kai sngau tenat kini ki sngi ki jongi menta kini ki sngi ki ba kerdu kam hadu kata-kata bawat ki bala pendet ki kerdan pule ba pher ki kut ban shong yeng
ikut ban syong ying kem yo kam yo jam ko ki samla be tungin su ya ka jing mut ka jing perkhat baka jing ya le kai ru hakine ki si ka dei ka wei na ki lat kamai jakpok ka jing ya le kai football bat ki wei ki jing ya le kai ru la dang ishim khya ya ki dei ki lat kamai jakpok na kamanta jongi bat ngakwa ya pi ki samla ya le kai ba pi dei ban don kata ka thong haka jing ya le kai jong pi bu ya kata ka thong ba amdei ba pin syukut tang hai ini jeli tang hai ini madan ibarat ten rei haka we kasni pin dei ma pi ki ban sa wan ra nam wan ra buram ya ka district ka jongi da ki ba pin leit bani shim menta pin sha jet bani shim menta hagi tournament ki ba he ki ba dan hapo ka jela ka jongi but wat haka ri India hi ka jongi bu ya kata ka thong ko ki samla la da phikwa ban im jana ka jing ya le kai pidai ban don ka thong na don sakaway ban ya thu ban nganget pi tip ha ya ka ni bakari India ka ba yar ka jongi wala ka dei ka ri ka ba bon pat hadu kata henrei ka don ka jing pek mat sya ka ni ka dong shat syapang syatei lamingi kamut ka ni ka north east jongi ha ka ba ya dei kam tam mat ka jing ya le kai football wat langi dei ki breu ki ba khamret ka ren yeng ki ba khamret ha ka met ka phat ten rei nganget haba ya nujur bat ki khar rithem sathi ngin kham khlan mangi ka bormet bor phat ka rin dia ka phai khmat bha sagini ki dong ki than ki jongi ladama phi ki samla phim shim khya ngam artatin ai ruem bakan don ka por ka ba phin mi khmat ya ka ri India ka jongi phin wan ra buram ya ka dong ka than ka jongi ha ka we ka sni batsa ka wei ngasyo kemen hadu kata ban yoi bagi bon ki long kemi ki long pa ki ba wan man sakhi ka ne jing ele kai ko ki kemi ki pa nga kwa ban ong ya ka ne ka wei balai ki khun ki jongi kim poi jingai ha ka jing ele kai ka dei ru hateng naka daw jongi ki kemi ki pa bangim pat don kata ka jing sngo thu bangim pat ai ka jing kersan ki khun ki jongi ba kin yale kai bhai ka football kumbangala ong mane ka dei ki sni kerdu kam hadu kata ku ki kemi ki pa ladang yo i bagi khun ki ti ki jongi ki don ka sap ha ka no ka jing yale kai ni dei ban sngo thu ba ni dei ban kersan swana yeng ngidai ban kersan suana yeng ladana yeng ki yo ka jing kersan ka jing ai mensim ki khun ki jongi kin sakiu haki snem baro khotya ki gi dong ki than ki jongi nganget ngimla ban len ni ka we ka jing shisha ba ki khun ki ti ki jongi lada ki let yele kai football lada ki let practice football ne ki let yele kai tournament ki supet tu na yeng ba sha mai hai mei pa Snau thu no ko ki mei ko ki pa baki khun ki jongi lada ki don sap ha ka no ka banta ka dei ki bakin pen tebet ha ka ta ka banta knang bakin yo ban khet yo so jong ka jing jok na snau kmen hadu kata ban ya don lang bat ka ban ya don lang bat ka ni ka sport club Shibun ki samla don sap ha ka dong ka than ka jongi kabapan long ya ki bakim poi shano ka daw ka dei bakim yo ya ka rensan ka babiang bakin pen i ka sap ka jongki ka photo sport club kala le ya ka banta ka dei e da ka bapan long ya ka tournament kala long ka rensan na gamta jongpi ki samla ya yale kai bapin pen i ka jing bet jongpi tani ka sap yale kai ka jongpi tinga ai ku play sa isin pat ya ka photo sport club ka balle ya ka ni ka banta ka don kam tam barang ngara kar pat ya ka ni sport club am dei tang ba pin kut no manta ha ka ni ka kanti rei na ka por sa ka por nang ban ra ya ka sap ya le ka jogi khna samla jongi tu pinang pen long su ya ki tournament bat ngangai na ka liang jongi nakaliang jong ki riurang ba jong ka dong ka thanru lada ma phi ka sport club phi shim kya ki kloi ban don hasnda jong phi ban ya kersan lem ia phi ha ki banta baro
Dengan nom sim shu ika por ka jong pi ki paj ba ba pli na do mane gra shong pelun ya kana madan gra kwa dik dik ban yo ino ya kana jingele kai ka jong pi ka kit boket ruang ya baro artali ki tim kap mau ko pet bat ka shila jong o lai jong FC ki la poi shadu kana ka final kit boket ruang ya pi baro artali ki tim ya le kai bha ya le kai na du ka man sim yale kai na du ka man sim nget scam na jing yale kai bha jong pi kana pan hun jurut yang i baro kinong pe kai ki bawan ban sakhi ka ni ka final ka jong pi ka jing job ka jing rem kam dei ka dau ba na kam ta ka jing yale kai ka dei ka lenti ka bangi haban yat leng ba kum kinong yale kai shim ba ka jing job ka nang pan kiu shu shu ye pi ka nang ai nang sim shu shu ye pi bat ka jing rem ka dei brabor maujam ba ha ka wei pat ka sin pinyo e ka jing job Itang da gini ki kenten ke bakeng diat nagaliang jonga ngadon ban kren hapdeng jong pi hai nei pori balengkot te nagaliang jong iba medal sing lingdo imapep ibang isat khot i idon ini jing ai snowha kum kadat ban ya don bentalang bat ka Podjo Sport Club nagamenta kanne ka tournament te dak ba buram e ngakerpat yo president yo sport club un snowha ban priang ya ini jing ai snowha nagaliang jong iba pep Kublai si bon ye pi baro kublai si ajar mo.